Khasi ki ba syong basa ha Bengaluru kan thup na do ki ba pule bat ki ba tre ha ki jat kam ba pher ha ka artarik no pra arja ar phaulai ki la yo ban rakhe ka advance Christmas ya ka jing rakhe advance Christmas balayalam da ka Khasi Jingïalehkmen Christian Fellowship la yo ban penlong ha po Revival Center Church ba kan thup na do ki jingarwai ka jingdwai bat ka jingya bam jalang unong tho khobor ule kan do ya uba muldan jarwa hanong ba Bengaluru ubadeiru uchairman jong ka Khasi Jingïalehkmen Christian Fellowship bat habayo banyakran ulaya thu baka Kjcf kalayo ban lumlang yaki Khasi ki basyong basa hakate ka nongba bat haka artarik no pra kilayo ban penlong ka jingya seng advance Christmas ulaya thu baka ne ka kanhon ka de ka bapet bat khmi ki samla Khasi ki ba pule ki batre bakta bat ki basyong basa ha Bengaluru banyarap yaki khamtam ban lum ban lang hake jingya seng lang uba mulden jarwa ula syong basa ha Bengaluru la khat san snam tam haringkat kalok khun bat utre hakatata Capital Housing Finance kabadai kawai naki company bapau nam kari India. To mentangin sengap ya kajinya thu bakham benya na uba mulden jarwa. Keting jonga di mulden jarwa la syong la sa mentah po Bangalore la kumbala khat san snem tambi te nilai don seni mentah ilok khon nilai tre ekta ni syong sa seni po Bangalore ni nadu barang khahi ni ong ni di kabalang Presbyterian adon ka balang hapo balang jayau de kumtahi nadu na yin nasam hapo Bangalore ni don ka Khasi Jingïalehkmen Christian Fellowship. It's a non-denomination de ki Khasi ibana po Shillong ki ba syong basa ki bawan pule tingi she lom lang hapo ka Khasi Jingïalehkmen Christian Fellowship ipelong jing sing jongi hapo Revival Center Church te hakani ka Khasi Jingïalehkmen Christian Fellowship te kinu nakanu ko balang kila ban ya snok ti lang kila ban ya join lang tingi don ru ti pastor ibadai pet balap ha dak snot apo jelami khaleahi ni shipelong jing sing haksingi Sunday hakapor architeng janmir ki bengi don ki family ngila don komba arpho kli ki belong regular bet andre ki babon pat ki khna puli jongi mo ki bengi ngila ban lomlang te ngan chukwa ban ai ki jing tip khndian ka ka motive ka moto jong Khasi Jingïalehkmen Christian Fellowship kolong ba ngin kener bat ngin wat kita ki khna Khasi ki jongi ki bawan ban puli ki bawan ban trei ban kta ki bawan ban chong ban sa chini bar ba haba ki jingai na le jong ki yeng ladang idon kum ka jing seng ki jongi ngila ban idon ka fellowship ngila ban pen i ngila ban don ka jing dei te kata hi ka motive jong ka Khasi Jingïalehkmen Christian Fellowship ni po Bangalore bangin long ka jing shai ka city of Bangalore te kalong ka ek bas ngutanat bang share bat fi te dangshen haka artrik jong ubnai December ni dangshu dep pelong ya ka advance Christmas feast kata ka bangi jule manus nam te kumanga ong ka motive jong Khasi Jingïalehkmen Christian Fellowship kalong bangin kener bangin wat ikon Khasi khara ki batre ki bakta ki bopuli hakani ka ki badon hakani city of Bangalore te kum ka congregation kum Khasi Jingïalehkmen Christian Fellowship ni penbet ya katarik ni penbet nam ta ka jing pen kre jong ka jing shet ka jing tiu ka jing ya bam ka Christmas ka jongi te dangshen hi ni nyok ban pelong ni ka advance Christmas feast ka belong very successful but ni don kumba sauce pa ngut hektu kesngi baki one ban join lang bat ni bangi ya bam ka jing ya bam kana Christmas umdei tang kata hendring don ru ka fellowship nadu ka Christmas caroling nadu ki praise and worship nadu ki nong isem mentai program ban ni khot ngob hai ki students ki khamtam ki kena Khasi jongi ki bopule hang ni po Bangalore from different institutes ki yo ban ya participate la kalong ka skit la kalong ka caroling la kalong ki special numbers ki jongki ing yo ban ai bentai ki ru aktu sni hakani ka Khasi Jingïalehkmen Christian Fellowship kabangai te kalong running population na marbele yu khambon ki khna students ki bawan ban pule amdei tangata henry ki don hi family la settle down chene ki bala don la rangba ngi don ki bala rangba hi po Khasi Jingïalehkmen Christian Fellowship ru ni rukum ta hi la don kuma khatsan snem tam hang ni po Bangalore